UPS lingdong itu dah lah batai lut sepagi anji kanun lah batai lut bahkan don ke by election ini tai orang kuliah bahasa ya constitution kuliah bahasa ya clause ke batai sepaka anti defection law setit kalau nomor kublai pi ki viewers ki perlok ki perdok ki prasnam ki long kemi ki long pa ki khun samla senang bat kentai ki balong kita ki henman ki para hani pok bring nyau trap sa sisin pat leng bakan ka video ngap yang sel bahai pi bat ngadon kani ka ban pasat jingmut ban pensngau biang sa sisin pat hakmat ka jongpi namal bagi don ki henman ki para ba ki klumar jingmut ka wei ni ki video ki bangalak pelat kini sengi bat ka wanra ya kata ka confusion habdang ki jongki haba kata ka video ka banga ai kerteng ensawan ka by election tangba ndang ap ya ka rai jong ki pajba ngangat bepis ngotu bah ya kani ka kentin en ap ya ka rai jong ki pajba by election ladeng yat ketkom ka legal process lani katkom ka lenti jong ka an kanemla banwan ngada pensai ba kanemla banwan namar ba ka anti defection lo kam keta ya kini ki arngon badon ki baong ba PS usu batai start ukam tip ya ka an haot nga kuburi kata ba ngamdai uba puli an ngamdai uba pas lo ya te henry ngania tu EP kalong ba haswa bangan penmi ya ka video kalong ba ngala dam ti binia ngasau tu ba katai ka anti defection lo kanum keta ya kini ki arngon te henry kom kita ki nong song snong jong gari India kiba ngihap kata ka reason syarpat ba bat upat ba udon yela ka jong ka benta udon yela ka jong ka hok bat ngakwa ruban penpau ne kalong ba lada ka anti defection lo ka trikam ya kini ki arngut nganem don kam hiru ban keren lane ban penmi ya ketika video ban ong ba ensawan ka by election bat endang up ya ka rai jong pat ba namar ba ka anyi kan le ya ka badon kam na benta jong ki te henry namar ba kam don shu kat kom ka lenti jong ka an ban weng ya ki naga jinglong MLA haba ki shet ka layu pat ba te ka ai ka badon kam kalong ban penkendit benriu ban penkersiu thia yu pat ba na po sora bat na po mau ka constituency ba kani ka dei ka jing yurot ya ka hok ka jongpi kani ka dei ka blackmail na benta jongpi kani ka dei ka jing bum khan snap bum khan buram shu ka jing shet shukor ka jing shet kala im pet ya phi ki pat ba nong jet te kasyong api menta lapis ngau biang ne em ban syak shet syukur la rapi kwa ne em ban syak shet kala lane pi kwa ban peniang daw ngiu baong ba ngijit yakini ban lej na katei ka kenhun halor kitei ki nongrem bat menta ki kenria na ka nongrem ngidon ya ka hok ban dawa ki ban pensitom yaki bat ka lenti ban pensitom yaki gelong penwan da ka by election lane bandawa penhiar syuki yaki kata kadai gejing pensnau ke jonga nakaliang jonga bat kata kadai ngayat ketkum ke sentimen jong pat ba ngayat ketkum ka hok jong pat ba namar PI balai ngi hap ban supule betang ya ka history jong gejing set kala bat gejing set kala nadu ki menor hadu ki menta balai ngim don syu da ki wei pat ki history balai ngim don syu da ki wei pat ki lenti ti kadai pat kapor ba upat ba uhapan sotu ila ke jong kabor kadai kapor bu upat ba un exercise ko pidon ni ka hok pan kren bat ban pensngau te balai nga ong ba kanwan ka by election ka jingmut ka jonga ka long ba balada ki pat ba na po mo kon raw bat na po sora konsensi ki dai sha kom kita ki khasi ki khara ki ba mensua ki balong sha kita ki rangyale bat lawat lada ka lenti jong ka an kam sha ban wan ka by election ru lada upat ba ulami hasurok bat upat ba ulat dawa ba kanil ta ya ka hok ke jongki ngangat ba ki bor ki bahaloru ki hapan perkhat ya ka syong suk ka syong san tika ai ka basa menta ka long ba ka jing start bat ka jing slur jongki pat ba no sora bat namo ka konferensi bat balai ukonat sama ukwa ai kini ki arngon ka don ka wei ka ba pen up shrip ya ka jat penriu jongi bat kata ka long ban yo ya ka solid majority ban review lani ban revamp ya ke reservation policy bat ban yoklat ban implement ya ka roster system ha ka reservation policy ka badon ya ke jingtko bat no siliang pi ukonat sama udai
unong yalam jong ki garu ubayu ijingai udai unong yalam jong ki garu ubastat ukwa banlong ka interest na bata jong ki but utip bakan sawan ka special session namar balada ka don ka public pressure dan ka don ka public demands ya kata ka special session klempep kan sawan ka special session but haswa banwan kata ka special session ula de frame lupa ba kumno un defend ya ki kun ki hajar lane kita ki pajba na po rilum garu te udai unong yalam ubayu ijngai udai unong yalam ubadon kabor ba ula ru bantit ya ki briu ki jongi ya ki paradok ki prasnam ki jongi nak benta ban penon kam ha ka jing mentoi jong ki paralok nang te na po rilum garu tiga ni kalong ka ka bakta ya ka jing song pat happy kum ki pajba kum no phirei banle te nakaliang jonga tangkini ki jubab bat ka jubab ka basai ya kita ki paralok ki bom sohun bat ki basa ka lengo ya ketika video ka bang permi ningkong ka long ba bagatai ka anti defection lo kanum tri kami kini ki arngut dei halor kata ka nongrim ngawan nakmat chong pajba ban pensngau ban kersiu thia eki ban pen kendit benriu eki bakane kala yurot ya ka hok ki pajba nong snong nang tei na po sora bat namau kenrau bat ka basa mata kalong haga jing start bat ka jing slur ke jongpi ukhasi ukhara bo mensua kidei kirang yale kidei kiriu yale tela da pikwa ban penek ban pensa ya kata ya chakmat umdon ke ru ke jing namar ba kasur jonga bat jongpi kadei ka bat don bor hapo ka ris syar pat ba kublai sibun ngangat scam ba pilai sai kin se kenduk pat